burom bad ka jingïaroh nga ai sha U Blei na ka bynta kane ka khubor ha kane ka khyllipmat. Ka bynta kaba ngan kren ha kane ka por ka dei shaphang ka pateng bynriew ba kumno ngi im. Ngin shem na ka kitab jong ki Proverb ka lynnong ba 30. Peit ha ka Baibl ka la ïathuh lypa ïa kine ki pateng bynriew ba ngi im. Proverb 30 lynnong dkhot ba 11 ter ter ka ong, don ka pateng bynriew kaba tim ïa la u kpa jong ki bad ka bym kyrkhu ïa la kmie jong ki. Ka pateng bynriew kaba tim ïa la u kpa bad ka bym shym la kyrkhu ïa la ka kmie. Kane ka dei ka pateng bynriew. Don ka pateng bynriew kaba khuid ha la ka jong ka jingñiew. Te pynban ym shym la sait ïa ki na kata ka jingtngit jong ki. Ngi ïohi kine ki sngi haduh katno ki khun ki kti ki sait lah ïa la ki kmie ki kpa. Kim don shuh ka jingsngewnguh ïa kaba ki kmie ki kpa ki la pynheh pynsan ïa ka kmie kaba pun kaba kha kaba sumar bad kaba kim shym la pyndem, kim shym la pynrit, kim shym la kohnguh, ki sait lah. Bad kata ka dei ka pateng bynriew, ki tim, ki mai ïa la ki kmie ki kpa, ki ong balei phi kha ïa nga, ai noh pisa tyngka, ki demand, ki kren. Bad kata ka dei ka jinglong kaba ngi im ha kine ki sngi, ïa kaba u Soitan bad ka dohnud jong ki briew ka la kynriang na U Blei. Ki don ki khun ki bym sngewthuh haduh katno ki kmie ki kpa ki la pynlut pynsep ïa ki ban pynnang pynstad. Da ki la ïoh ïa ki kam ki jam, kim shym la peit shuh ïa ki, kim shym la isynei shuh, bad kim shym la don tang ka mynsiem ban ïarap ïa ki. Nga ju ong ïa kine ki kyntien ba wat tang shi drop ka um buiñ jong ka kmie ha kaba ma phi phi ïoh ban dih naduh ba la kha ïa phi, ngim lah ban siew kylliang wat lada phi leh haduh katno katno ruh. Ka jingim, ka jingsumar, ka jingïada kaba U Blei u la ai lyngba ka kmie u kpa ïa ki khun, ka bym lah shuh ban siew doh. Hynrei ka pateng bynriew ha kine ki sngi kam sngewthuh ïa kata. Bun tang ka jingdawa, bun ka jingbym sngewnguh, bun tang ka jingïatim, bun ka jingleh pyrshah, bad wat ka bym pynkohnguh ruh ïa ki kmie ki kpa. Haba ki sneng ki kren, ki phet ïing, ki jah, ki leh ïa ka bym dei, bad kata ka dei ka jinglong jong kane ka pateng. Ki bam ki dih kim sngewnguh, wat tang ban ong khublei shibun mei, khublei shibun pa. Ïohi hangne ka ong, don ka pateng bynriew pat kaba shu pynksan ïa lade, sngewkhuid. Haba ki la leh ïa ka jingsniew, pynban ki la sait khuid ïa lade, ki pynheh, ki pynksan, ki ïada, ki defend ïa lade, kim treh ban kylla bamut, kim treh ban pan map, wat ban ong sorry, map noh ïa nga, kim treh. Phi don na kaba kumta ka pateng, phi long wei na pdeng kiba kum kita, peit kaei ban jia. Don ka pateng bynriew wat katno ki meng ki khmat jong ki bad ïa ki irmat jong ki la khylli. Kiba leh meng, leh sarong, ki irmat jong ki kim ñiewbeiñ ïa kiba duk kiba jynjar, kim ïeit ïa kita kiba ïarap ïa ki. La ka long ïa kiba ïarap ha ïing ha sem, ki para ba ïatrei ïa kata, bad ha kata ka jinglong jingim kim shym la ñiewkor, ki shoh ki dat, ki mai ki tim, bad ki kren ki ktien kiba sniew pyrshah ïa ki. Ki leh sarong, ki leh meng ïa lade. Don ka pateng bynriew kaba ki bniat jong ki ki long kum ka waitlam, bad ki niat tyngam jong ki ki long kum ka tari, ban bam duh ïa kiba duk na khyndew bad ïa kiba kyrduh na pdeng ki briew. Ka ktien ba ki kren ka long kum ka wait ïa ka ban pom ïa ki, ka long kum u dieng tyndung. Bad kim don ka jingsngewnguh ïa kiwei pat, ki ktien ki thylliej ba kren, ka thar, ka mong, ka pynkhiah, ka shim por da ki taïew da ki bnai ban khiah. Bad kata ka dei ka ktien, kata ka dei ka pateng kaba ngi ïohi mynta. Ki kren ïa kiba duk, ïa kiba jynjar, ïa kiba hapoh jong ki, kumba kren ïa ki bym don jingim, kiba kren kum kita ki bym dei shuh ki para briew. Kane ka dei kawei na ka jinghikai kaba ngi hap ban sngewthuh. La phi dei ki kynrad, wat nym leh beiñ ïa ki shakri jong phi. La ki dei ki shakri ïing, phi ki shakri ïing ruh, to ñiewkor ïa ki kynrad jong phi, wat tuh wat thiem, wat leh bym dei. Kane phi kren ïa la u lok ne ka lok, da kren da antad da sumar, kumno phi kren, kumno phi khlei ïa kito ki kyntien, phi kren ïa ki khun ki kti, phi ki khun ki kti ruh, ïa ki kmie ki kpa bad kita kiba nongtrei jong phi, ba poh jong phi, da nang kumno ban kren, kumno ban leh, ïoh ka long kum ka kyndok ding jingpruid kaba pynpluh ïa ka ïing baroh kawei. Nangta ngi ïohi hangne ka Baibl ka ong kumno, ka khmat kaba rkhie beiñ ïa la u kpa, bad kaba ñiew beiñ ban kohnguh ïa la ka kmie, ïa kata ki tyngab ka ri them kin khlaw noh, bad ki khun pukni kin bam ïa ka. Ka long ba shyrkhei, yn khlong noh ïa ki khmat tyngab jong ka ri them, khun pukni kin puh, kin daiñ. Bad kata ka dei ka jingeh ha kawei pat ka bynta ka ktien U Blei, Deuteronomy bad Ephesus, ka ïathuh ka ong, phi ki khun to kohnguh ïa ki kmie ki kpa ba phin manbha bad ba phin im slem. Kohnguh ïa ki kmie ki kpa ha U Trai. Haba ki hikai ïa phi ka lynti kaba dei ka ktien jong U Blei, kohnguh. Lada ki hikai ïa ka bym dei, wat leh ïa kata. Hooid, ngim lah ban len, don kmie ki kpa kiba pyni ka nuksa kaba sniew ïa ki khun ki kti, phi wat bud ïa kata ka nuksa kaba sniew. Hynrei ïa kaei kaei kaba bha kaba la hikai ïa phi, kohnguh. Phin leh kumno, phin im slem. Phin leh kumno, phin long kiba la kyrkhu, phin manbha. Kine ki ar tylli, im slem bad manbha, ka long ka nongkynti jong ki khun kiba kohnguh ïa ki kmie ki kpa. Kumta, ngan pynkut ïa kane ka jingkren ban long pynbeit ïa lade ha kane ka pateng bynriew kaba kynriang bad kaba mutlop. Ïeit ïa la ki kmie ki kpa. Phi don ha kano kano ka jaka, lehse phi la phet na ïing na sem da ka jingleh pyrshah ïa ki kmie ki kpa, leit pan map, leit ïasuk, pynrit pyndem, kohnguh, kano kano kaba ki sneng ki pyni, wat nym shoh, wat nym mai pyrshah ïa la ki kmie ki kpa, wat nym ñiewpoh, ki lah ban dei ki bym nang bym stad, phi la kiew kyrdan, phi la ïoh, phi la kot, wat nym ñiewbeiñ. Namar ka kmie sa u kmie, u kpa sa u kpa, ym lah ban replace ha shi jingim bad shirta ka jingim. Te wat la ki la tymmen, to da sumar, to da sumar ïa ki, to ïaishah bad ki, leh ïa kaba dei ba phin ïoh manbha bad ba phin im slem. U Blei un kyrkhu, ai ba kane ka pateng bynriew kan long kaba la pynkylla noh ha ka jingim jong ngi, ba ngin ym hap kum kawei ruh na kane ka jinglong. Nga kwah ban pynphai phi kawei ka ktien kaba U Jisu u kren ïa u Judas, u ong, ïa u Khun u briew u dei ban shah shitom, u dei ban ïap bad ban mihpat, hynrei long ba la tim kordit ïa uta u briew uba die noh ïa u Khun u briew. Ka la bha ïa u ban ym kha shane ka pyrthei. Jisu u dei ban ïap, tang ba u Judas u long ka bynta ba un die noh ïa la u Kynrad. Kaei kaba nga kwah ka long, ka don ka pateng bynriew kaba kum kane kaba sniew, tang ba phi wat jied ïa kane ka pateng ba phin im kum kata ka jingim. Kylla kaba mut, phai sha U Trai, pynbeit, kren don burom, ïeit ïa la ki kmie ki kpa bad sumar bha ïa ki. Ki lah ban long ki kmie kpa jong phi ki thiah pang ha jingthiah da ki snem snem, sumar bha ïa ki. Ki lah ban long ba la tymmen, ki lah ban long dang koit dang khiah, to kohnguh. Ki lah ban don ha kano kano ka jingbakla kaba ki leh kum ki briew, hynrei phi ki khun to ïaishah, map ïa ki, sumar ïa ki, ba phin im slem bad ban manbha. U Blei un kyrkhu ïa phi. Trai, ba nga duwai ha kane ka por na ka bynta ba men pynkylla ïa ka jingim jong ngi, ba ngin ym pyndep ïa kane ka pateng kaba sniew, hynrei ngin long ka pateng babha, da kaba ngin leh ïa ka mon jong me, ngin kohnguh ïa ki kmie ki kpa, ngin kren ïa ki ktien kiba don akor don burom, bad ngin sumar, ngin peit, bad ym tang kata, ngin ïeit ïa me, ngin shakri ïa me bad ka ïing ka sem, ma nga bad ki khun ki kti ngin ïeit ïa me, ma nga bad i lok bad ki khun ki kti, ki khun ki kti bad ki kmie ki kpa kin ïa ïeit, bad da kane ka dohnud kawei kawei ka longïing men tei pat, A Blei, ba kito ki khun kiba leh saitlah, kito ki khun kiba la pynmong pynsngewsih ïa la ki kmie ki kpa, kin pan map, kin kylla kaba mut, ai ba kin ïasuk. Bad kane ka dei ka khubor kaba ma me men kren sha ki, ko Trai. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai, nga pan. Amen.